Ka Khasi Student Union West Khasil District Unit haka santrik ulber arjar atun reu kala lek ban yakendu bat IT da kajing tho haka Deputy Commissioner ka West Khasils ban panjing syai helor kajing slam ban play bat ban sedange ka academic session jong kanong stand politeknik u samla kopofil khardeu saw education secretary KSU West Khasils ulong baki pajba kanong stand bat ka West Khasil District kil ap kmilinti ban play no ikani ka slam puli namar kalong ka bodon kam ban aji hikai shi samla puli bat ban kentiu ke jing roy jong ke district wadla la dapan kre bon ke jing dan kam hendrai hadu menta kanong stand politeknik kampar sedange ke academic session kapala wanra ke jing e samla puli badi ki kme ki pa ke batrang ban pha puli ya lagi khon hagate kalan ka KSU kala dawa ki bor sinshar district ban ajing shai hlor ki daw jong ke jing slam ka tarik ban sedange ke academic session bat ki kenrum kenram ki bai dei bat ki trai jaka Nagaliang jong ka DC kala kular ban tuklar kloy bat ban panjing syai na katrat puli puthi halor kini ka benta ong utay nong ilam ka KSU ka Khasi Student Union West Khasil District Unit limba ka Education Cell jong ka district menai ka singi ka santrik menai lebar kala leg ban ya kendo ya ka Deputy Commissioner jong ka West Khasil District halor ka benta jong ka Jingpur Islam ban pleno ya ka non-stone politeknik kawai nak school kiba kongsantam jong ka district nakamta ki kena pule kiba latrang ya kan ka school ba kan yok ban yok pule no ha kan ka school ba kabolong kawai na uthit jong ka pule pati ha ka district ba nilai yok ban ya kan ya ka DC jom ka West Khasil banyak clear ya keren halor kane ka benta ban plino ya kane ka school khnang ba khna pule kini yo ban pule no ban yo ban penyan no shkmat ya ka jing pule jing khna ka la thrang na do ngan shwa bat hadin bang le penduk ya ka Deputy Commissioner jom ka district ka jongi kalau pular ban tuklar ya kane ka benta ban priya no shakmat ban nom per sem shu nak benta ka jingpli ya kane ka school bat ru ya ki kendrum keram ki badon lang ha kate ka school namar ka jingbom ya syai jong ki try jaka bat ka Department of Education halo ka jing thongkam ya ki land donors jong ka te jaka te nagaliang jong ka DC jong ka district ro telah kular bantu kelar akan benta ban panek jing pusai halor kan ka benta nak benta ba kanong sa tem ka jing pli bat ka jing pli khmat ya kan ka school ba ka jongi hapo kan ka district te nagaliang jongi kum ki record jong ka seng di sengu ya ka DC kepala simkhia ya kan ka kam nak benta ban penjahit baik penjahit nanti baru ban tukla kam koloi nakam ta ban yok ban pri nak kene skol khnam ba kanong ge jinyo nong ya ka dong ka than ya kemi pa ba kham tam e khna skol la thrang ban pule ha kene skol kuble